Hendiat tengahnya pai syaka rukam kajing ino tengah lane kata kajing pelat san sieng jong ke khasi ki jongi ha kajing em ke jongi ki khasi ha bala pendep ya kajing ya poi kha poi man ne kata kajing ya kan ke kurim lakmi lenti bakalong ying long sam kalong kur long jat kalong kha long man kan long ka basuk ka basan ka baroi parum pare bat ka badap la ka jala ka do la ka jhur ki yeng ki bayo poi kha poi man ha ka buram tang to khat lano na kanu ka daw ka bala aban mi na ka jingya ka ja ma ja na ka jingya ne ka jingya mai ka bam shong sup bat ka jingya sngusi hadu bandaya lai tengah no ha ba poi hakat ka ne ka apot ukunyi ukpa uyele ka bala ban temboro alyang ban ya sup ban ya shong sup shong san ban om ya kau la ne daw bat ban ya pendem I we ye wi pan lada syam bom la syu ban penbait bat ban pensuk baro alyang baro arngut sitinga kim ya mon syu ban ya syong ya sa rengkan bat kila ya kwa hi ban ya klat no ukni ukpa u ha ban pelat san sieng ne penya klat tengah no ya ki ban penya lat tengah don kam ban ya don ki siang baro alyang bat ki kni ban penya klat ne pelat san sieng ya ki kito ki bamdan ka senjat bat ki bom yo poi kha poi man ha kata kaburam amdan kam bandan kesiang tang ukni ukpa ki bahyeng hasam ki kur bat katu kat ne ki para briu ki banya don lang bat dublong kata ka sakhi banya tiplen ha karukam khasi ka jingya pelat tengah kalong ha khmat ki bakrau bateri ne ki temen kisan ha ka shnong ka thau ka kanthai ba ushin rang ki abat marsan teli ki sbai ne ki paisa ka kanthai ka ai ning kong ha ushin rang ya ki do ki san teli ki sbai ushin rang usai baro si phau ki sbai ha ka kanthai bat ka kanthai ka sa ai kala ha ushin rang baro si phau teli ki sbai bat nang ta usabrat shakhandau bat da ka bale kum ta ki da pen benapat ba pat ashnong ba uta bat kata ka briu ki la ya pelat tengah no bat kim don jingya deishu apadang jongki kum ta ki la ban ya poi kha shawei sha arpan lada ki mon sengopa da la ka jong ka mon ka kanthai ne ushin rang kat bo empat ya pelat ne ya I no san ching kim la ban yo tengah shawei pan namar kalong ka bam dai ushin rang haba udon la ka tengah terai haying umla ban lek tengah sakawei pan lada ulet ar ne lai ki kanthai la ne ki tengah ha pedang ki kasi la nyo ba kalong kata ka pasang ya kito ki tengah ki bo yo hadin ba uyo na luar ka tengah terai la khat ru ka tengah tu omla ban penyesyong ya sa rengkat haying na hasnong ya ka tengah terai ba ka tengah tu namar ki yalong si birang lane si smirang ya ki khun jong ka tengah terai ki ong khun terai ba ya ki khun jong ka tengah tu par ki ong khun clear habaya dai ka kamai ka ji jong pa ki yo ban long terai tang ki khun terai ki khun clear kim dan hok ai ru bandawa ya ka kamai ka ji pa kila ban yo tang ya ka benta ni ka bha ka ba pa uman ban ai sngobahi dalade kata kalong ha kata ka rukam ka jinglong ki khasi jongi haba phai pa shiki kristan haba lalong kristan ushin rang umla ban ri ban sumar ar ne laingut ki tengah kanthai kat kum ka tin ublai la yuthu ba ublai uthau ya ubriu bat ya ka briu kine baro arngut ki long si tengah sham na thau ar ne lai na ka benta uwi ubriu bat kani kalong rukum ju yiki kanthai bombet ban yo tengah na lor utengah terai ya ushin rang la ne ka kanthai ki biyo tengah na lor ki tengah terai la ong ba ka klim ki nong panya thok kurim ki babat bat pendan kam ya ka Indian Christian Marriage Act kila ban ya pelat tengah tang da ka bor jong ka an ne ka ying ka syari kini kalong ka kum ka ruka ma ka jing em kristan ndai ka don pas sakawai ka jing batai wal ada pila pelat ya ka tengah ne pelat san siing haba ka tengah hi ka dang em la ne utengah hi udang em ladang yo ano syawai haga jingkhan kat kum ka ktien jong oblai kapau bangilong hi ki baklem tat anda ka to ka tengah la ne uto utunga ula khlat no na kane ka slapur thai kalong ka babet yo kristan bat kam don kanu kapam na ka benta ban chim tengah pat saka wei ka breu la ne sa uwei ubreu kane kalong kat kum ka jing batai ka ktien jong oblai ka bau jisu ru hi kai ya ki breu ki babot ya u kublai shibun